Shugor nakaslem jong Nong Hima. Ka Jingsha therbom ya ka Jhad ka US kalong ka ba Shyrkhei bha ka bala sakhi ha ki durki bala yo ringdur ha ka por basha siat da udron ha ka Iran ka Jhad ka bala tip kerteng kum ka safesi Vishnu klasha siat da ki drone na po duriao ha ki shipai ka Iran ha ka bala yi ba ka Jingbthei kalong ka ba Shyrkhei bha kani ka jingja kan sa jingkan mau ha ka history na mar ka jing Shyrkhei ha ka thma hap deng ka Iran bat ka US Hagani ki jingsha therbom ya ka Jhad we unong India ulayap kat ba khat sangut naki nong trei ki lalat dak ba ki yo ban phet naki lengrit kat kum ka jinga thu ki khubor ke NDTV kani ka Jhad jong ka US kala shahyar thma hajan Basra jong ka Iraq ka ba ka Iran kala kam ba ka don ka jinga trei lang ban Punjab daki drone naki artali ki Jhad ha Persian Gulf kata ka safesi Vishnu bat ka Jhad ka badan ni kalama jong ka Malta berlong try ka company na Greece ki khubo na Iran ka Islamic Republic of Iran Broadcasting kalapin bana ba kishipai ka Iran kilapin her de ki drone hapo US ban Punjab ikite ki artli ki Jhad ka Indian Embassy ha Baghdad kalapin tikna ki ni jingja ba ka de ka ba shisha bat loong ba ki wei pat ki dong India ki bra la ra ya ki shakajaka bolong shingan ka Iran kham hashwa kalamaham ban Punjab ki nu ki Jhad ki bathu ban rung lingba ka Strait of Hormuz ka badai ka banta jong ka duriao baralong try daka ka ba kumba 8% ka khai pateng jong ka umpnyang ki hap ya lingba ka te ka banta unong India ubalayap ha te jingja ude u engineer ha ka kam duriao but ude ubalatip kerteng kum ude Vinandan Prasad Singh sanpos nam karta ubade na Mumbai ude additional chief engineer superintendent jong ka te ka Jhad kit umpnyang jong ka US ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru kumangalong ya piminem don kamra songkai ni songin ya keren hi hang ni barako kata kalong ka tarkom im jang diri undai langit ndaki briu klia be kata ka kum ka juk ka pamta kan kanduk kani ka jong man barim bon ki baro ki bale uman barim ki ladu